Hallelujah. Hallelujah. Such you see it, hallelujah. Jesus. Kanili ka family Sunday kumangitip. Inang glad man matay ban yaro ultra, amen. Inang penkermawi lagi yang kani kapor. Bau blay udah nong sumar, unong yada, udah blay babat ini. Kung kalong yung nong sang, kung kani ka family jo ka church, udah blay babat ini, amen. I kaji kraw ko jong blay, I blay ulong makraw. He is good all the time. Say God is good all the time, and all the time God is good. Amen. Kani nga jingray ka maginway kani hold us together. Kalongkong ka. It's like a prayer. It's like a kani ka song ka banginginway ni on. Try. Lord, you're the keeper. You're the protector. It is you, God, that holds us together. And when everything fails, you're still there because you hold us together. Kata kamod ba? Ublay long nong yada, long nong sumar, ubat yan ni baro. Wala kiha, kanunong ka dya. Andre ublay udon rekad bat ni. Barubat yan ni kong family. Amen? Hallelujah, Lord Jesus. Oh Lord God Almighty, Jesus. Oh, trust in you.
is you that holds us together, God. 'Cause you're the keeper, you're the protector, Lord. And then when everything fails, God, you still hold us together. You still hold us together, Lord. Lord, even in the darkness, you are by my side, Lord. Even when I'm hopeless, you are by my side, God. In every situation, Lord, you are by my side, Lord. You are by my side, God. You are with my family, Lord. You are with my family, Lord God. 'Cause you're the protector. You're the redeemer, Lord. And you hold us together, God. Jesus, Jesus. Lord Jesus. Sing again, you're the keeper. You're the keeper. You're the protector. It is you, God, that holds us together. Holds us together. When everything fails, Lord, you still hold us. It is you, Lord. Sing, you're the keeper. Oh, you're the keeper, protector, protector. It is you that holds us together. Oh, when everything else fails us, it is you that holds us together. Last time, you're the keeper, protector. It is you that holds us together. Oh, everything else fails us. It is you that holds us together. Oh, it is you, it is you, it is you, Lord. Say, it is you, God, that holds our family together. Oh, they try, they want me, but by the kalong yung sem jama. They want me to try, but by the try. Try. Aman ka kalamat try, me by the go pa. Aman ka po try, me don't cut, but we try, Jesus. Oh, it is you, God. It is you, Lord. It is you, God. It is you, Lord Jesus. Oh, Lord Jesus. 'Cause you are good all the time, Lord. Jesus. God is good. All the time, you put a song of praise In this heart of mine, God is good. all the time. Through the darkest night, His light will shine. Sing, God is good. Oh, He's so good. God is good All the time.
shadows all around. Do not fear, He will guide you, He will keep you safe and sound. 'Cause He has promised to never leave you nor forsake you, and His word is true. God is good all the time. Put a song of praise in the heart of mine. God is good all the time. Through the darkest night, His light will shine. God is good. God is good all the time. Sing again. If you're walking through the valleys, if you're walking through the valleys, and there are shadows all around, do not fear. He will guide you, He will keep you safe and sound. 'Cause He has promised to never leave you nor forsake you, and His word is true. God is good all the time. You put a song of praise in this heart of mine. God is good all the time. Through the darkest night, His light will shine. God is good. God is good all the time. Sing again. God is good. God is good all the time. Put a song of praise in this heart of mine. God is good all the time. Through the darkest night, His light will shine. God is good. God is good all the time. Oh, sing again. God is good. It's good all the time. If you've seen God is good in your life, sing God is good all the time. God is good all the time. And through the darkest night, His light will shine. God is good. God is good all the time. If you've seen the goodness of God, praise Him. Amen. Amen. Khi how feel ya ka jing kraw ka jong try. Amen. Ginom shu yang, ginom shu you have kuno filawan ong. God is good all the time shu yang. You have to move. Of He ka jing kraw ka jong try. If He command, man ka kalamat through the darkest time, His light will shine. Amen. Matray barok nila yo ka jing kraw ka jong try. Kipor, kibrang kam tang blay don kabat pi. Amen. But cry ka jing kraw ka jong try. Here ka jing right on. God is good all the time. Blay long ba kraw, man kipor, but man kipor blay long kraw. Ki but kraw ka tayo jong try. Tap ikti right jam yo try. Amen. Sa shi sian ngin right ka ni ka jing right. God is good. God is good all the time. He put a song of praise in this heart of mine. God is good all the time. And through the darkest time, His light will shine. God is good. Say God is good all the time. Again, once more, sing God is good. God is good all the time. Put a song of praise in this heart of mine. God is good all the time. Through the darkest night, His light will shine. God is good. God is good all the time. If you're walking through the valley, if you're walking through the valleys, and there are shadows all around, do not fear. He will guide you. He will keep you safe and sound. 'Cause He has promised to never leave you, oh, nor forsake you. And His word is true. God is good. Say all the time. Oh, put a song of praise in this heart of mine. God is good all the time. Through the darkest night,
put a song of praise in this heart of mine. God is good all the time. Through the darkest night, His light will shine. God is good. God is good all the time. God is good. God is good all the time. What's God is good. God is good all the time. Anh có vui không show play? Hallelujah. God is good all the time. Hallelujah, Lord Jesus. Oh Lord God. Oh Lord Jesus. Oh, hallelujah. Jesus. Oh Lord. Oh Lord Jesus. Lord Jesus. Try. May long ba crowd ko pa. May long ba chord ko pa. Jesus. Hallelujah. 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 Jesus. Oh Lord. You're so good to me, God. You're so good to me, Lord. You're so good to my family, Lord. You're so good to me, Lord Jesus. Hallelujah, Lord Jesus. Oh Lord Jesus. Oh Jesus, Jesus. Hallelujah. Joshua 24:15, it says, "But as for me and my house, we will serve the Lord." Joshua, Arfusao Katsan Goong, Ngabat Kaying Jonga, in Chakri of Try. Hatufikan Maunem, Kumbay, Laong Purbay, Yalam Yagajia Saint Gong, Hangni Ong Joshua, Ukren Yakinong Yalam Israel. Wang kalong kung kajing kren yaki hatufin Chakri yaki belay ta yaki belay kiburan siya liang katay kaway ka durya lani fin Chakri o try Joshua o hakata kajing o kati ka statement jo as for me and my house we will serve the Lord. Kari ka statement ka ba crowd hatu vi hani pinapan ang ngabat kayong jongangin Chakri o try kapne ka basok man ang ngabat kayong jongangin Chakri o try buon ki kinuan buon ki laban uan hagajingim ka jongi kapne ka basok. Family is not easy, but if God is there, who can be against us? Amen. Awo trayo dan pat ka family jongi mono wala pa niya persya kanina ka family service na kadang ikawan mangin Chakri o try kung ka family iwan ako ka jong try ay tiye ka family jongi ako ka jong try mani ka jing kraw ka jong try Joshua o try ulong bakod baro ki brio jong ka Bible ki yung iya ka jing kod ka jong try Piru api wan ha ka jing doran ka jong try yo iya ka jing kod ka jong try. He is holy. He is holy. Hado ka no ka jing kraw ka jong try. Oh Lord Jesus. Lord Jesus. I di na ka jing im jongi. I di ka family ka jongi jong try. Kung try ngabat kayong jongangin Chakri yabi ngin mani ka jing kuot ka jong me ko pa na maramdaman mo ko mami Jesus. Jesus.
worship the God of Israel. Sing again, as for me and my house. As for me and my house, we will serve you, Lord. Lift our holy Lift hands. up holy hands in worship. We will not bow down. We will not bow down to the gods of men. We will worship to the God of Israel. Again, as for me and my house, we will serve you, Lord. sing with the heart. The holy hands Oh, in worship. we will not bow down We will not bow to the gods down of men, to the gods of men, but we will bow down will worship to the God of Israel. Oh, sing, you are holy. you are holy, holy. There is no one else like you. Sing, you are holy, Lord. You are holy, holy. There is no one else like you. As for me and my house, as for me. Me and my house, we'll serve you, Lord. Lifting holy hands in worship. We will not bow down to the gods of men. We will worship the God of Israel. You are holy. You are holy, holy. There is no one else like you. Sing, you are holy. You are holy, holy. There is no one else like you. Mga batiin Jonah, Mga bagay Jonah, in Shakriya Utra. Ginomani kiwe pakiblay, yet you bringing money. You Jesus Christ Utra. Om yang nga batiin Jonah, mga batiin Jonah, in Shakriya Utra. Ralakti ban mani, ginomani dabi kiwe kiblay. Yet you wake and ringing money, oh Jesus Christ, try. Jesus Christ, try. Melon bakun, om non bakun amin try. Kung melon bakun, mga batiin Jonah, mga batiin Jonah. Nin Shakriya Utra, ralakik tiban mani utray. Tiban mani, ginomani kiwe kiblay. Ringing money, you Jesus Christ Utra. Belong bakun, right ka jikoy ka jong try. Om non chuba kung mami, belong bakun kung pa.
Oh Lord Jesus. You are holy, you're holy, you're holy, Lord. I can see your holiness, God. I can see your holiness, Lord. Lord, your glory shines upon us, Lord. Try que te cure, try que te cure, Jesus. Sikirina mayandara namash. Yurala mayandara namasikirina. Yurala namash. Yondara namash. Namasikirina. You're holy, you're holy, you're holy, Lord. You're filled with glory, God. You're the brightest. There is no one else like you, Lord. I'm done Jesus. Lord ka ketrai. Mana mi beni trai na ka burong ka jingkoi ka jong me Jesus. Ki angel ki dampan mani ami ko pa. Ki mani ka jingkoi ka jong me Jesus. Ki rai ba koi me lo. Jesus, you are holy, you are holy, Lord. There is no one else like you, Lord Jesus. Lord, Jesus.
Glory to you, God. Glory to you, You are holy. You are holy. holy. Lord, there is none like you. You are holy, holy. Glory to you alone. Sing glory to you. Glory to you alone. Sing again, glory to you. And glory to you alone. To you alone, Lord Jesus. Oh Lord God, Jesus. Glory be to you, Father. Glory be to you, God. For you deserve all the glory and the honor. Lord, there is no one else like you, Father. Glory to be to you, Father. Oh Lord Jesus. Oh Lord. Yorabashanda Ramasikiri Namayonde. Yoralamashanda Namayonde. Sikiri Namayonde. Yoralamashanda Ramasikiri Namayonde. Thank you, Holy Spirit, for filling us, God, for filling our hearts, for filling this place, Lord. We feel your presence. Lord, we feel you, God. You're in our midst, God, as we praise you and as we worship your holiness, Lord. Lord Jesus, be with this family, Lord, as we praise you. This church, this family, we just want to serve you, Lord. Thank you, Holy Spirit. You are holy, Lord God. And simba po na siya manong kuplay po ni kaching doon kat kachami. Yo slow try kaching doon kat kachami. Hagadodod kachami try. Hagani kachaka try. Pangimani kaching kraw kachami kung kalongi try. Kung kani kabalang try. Iwanan mani may try. Hagadono try. Chokajing mani, chokajing kraw, chokajing pen kraw yami ko pa. Bless you, Lord, when see you. Thank you, Lord. Thank you, Holy Spirit. To you be the glory and the honor and praise, Lord, forever and ever. And everyone will say, Amen. Amen. Give the glory to God by clapping our hands. Amen. I kaburam show try like we tap it. Pilaban shang ka jing dom kat ka chow try kaburam show play. Try don hakajiro bakajimani jong kikun kijong u. Amen. Sngo ye kajing dorin kat jong try, sngo ye kajing pendap jong mensim jong blay. Hapdeng jongi kat bangindang yero but money ye kakerteng ka jong try. I kublay nam tak restoration singers kublay alamingi shaka ket ka jong try nam bakajiro but kajing money ka jongi. Mentangin poi shikaway pat ka benta. Kabangin pelut hakani kapor hakajing duai. Isngok men bahakum kani ke step. Iwan syakajing doran kat jeng utrai ringkat bat kilong yeng kilong sam jengi ki family ki jengi ban mani ban syekri utrai. Kumang ilabo ka team ba mga ban nga yeng jong angin syekri utrai. Pen ban habang ipai sodong dan don shibon kilong yeng long sam ki bajat ki bapra ki ba Iyo shisha kabaw sultan utray bat penjat ikilong yeng bang sama gini gesi.
don ka jing huri hura ka jeng ka jing pat ya pra ka don ka ta ka jing ya klat bat ka don ka ta ka jing bom sok ha ka ying ka sem nama la do try te ya ka ying jong ki ka ba let no e ka ba te ya ka ong ka ti no play amen ha ka ni ka step kum ka balang bat kum ki long ying ngin let ya ka ban duai ka ma jong try nam ka ki long ying long sem ki bla jot ba pra ki bom don ka jing sok ki bom don ka jing tip yo play la se la ban long ki Kristan ki la preng ki Kristan belong Kristan agi ying kesem jo ki hendrei ki empat mat ya kata ke jing shaman sing ba shisha ke jing IT lot ya la de da ke jing sngoto ban itu yo jisu ko monong pen em ba shimet jong ki ba ke ying kesem jong ki ni let ban duai bo tran wan ra ya ki long ying long sem ki ba jot la pra ki ba itu jing kermen neutran wan ra pat shaka jing pen em ka jong tran wan ra pat shika balang ban yo i ba baro ki long ying ki wan shaka jing mani ban yo ro yo tra le se na bring jong pi ki don de khot jong ka ying ka sem jong pi le se uk pa jong ka ying pat te bu tra ka me jong ka ying kam pat te bu tra men para jong pi pat te bu tra ki kon ki ti jong pi ki dang sakma ka ni gre ka por ngi ban duai kama jong trang try pen em ya ka long ying ka jong ki khot jong ka ying pi la ban duai de ka kerteng ka jong pi try tip ha ka ni ka step ban ngin duai ba ka ching pen em ka jong try kan long ya baro ki khot jong ka ying ka jong hin kum juro ni duai kan ma ban duai nam the apostle kongrom ba don menta shi US late nam da ka ni ka mission tour na ko ka stage po US kacing light jong i kala bon ki jaka bila cover ki tu ki jaka but dai i ong ba ka met te ka than henry ka min sim jong i ka kamen pangi duai kum ka balang kum mangila pha yo shikri jong try chet bor I ka met ka bakot bakia try una kerkhui ka ministry ka jong i hakanunu ka balang ka ba ilait kan don shisha ka jing doran kat ka jong try kan don ka jing pensle ka jong try kan don ka jing chet bor ka jong try hak ba ila ban hikai ba ila ban yelap ba pen bet ye ka kam ka jong play hak itu gi jaka I shisha ka ek ba itu brio tu ka jaka ki don kam ye ka ministry ka jong i ba nganget ba ka jing pha ka jong try hak ini ki jet pen rio po US ki ba de ki kini ki Asian American ban set up lani ban biang lani ban bo bet borenti ka balang tu ka jaka utrai unle yela ka kam ban wan ra shisha ka jingger khu lamba ka de ka ministry ka jong shakri utrai tran set bon ai ka met bakoi bakya bat kum juru deng ki jing du thia du dem ki babon re try un ai dar ka ban I bat kum ju ni da ker I ta ki long ki artli bangin duai nam ta ki long ying long sem bat kum juru nam tau shakri jong try badan po US menta tongi lai bantuai ko pa jungi bahab neng wana kama jomi haka kerteng ka jong jisu kun ba em jomi ban ai ngu ya me nam ta ka ne ka step ka ba malalum lang yang I kum ki long ying ko try ki family ko try haka ne ka jindorin kat ka jomi ko try nama ka long ka ba I thiang ka ba kodora kama jomi ba ki long ying kin wan ban shakri ya me ban mane ban kraw ya ka kerteng ka jomi ka nam long tang ka ne ka sngi ko try henry baro serta jo ka jing em jong ki ban pelong ko try ki jing kot jemut ba manga ba ka ying jonga ngin shakriya me ablay try jisu e wala ka perthai ka laban kala kisan perthai ka laban kala henry nginam kala ban shakriya me nama melong play jongi ngila mane ki jing bha ki jome ngila mane ki jingger khu ki jome ko try nginam phai di no ban shakriya me nginam shakri shu e ki wai pat ki play ba kala ki wai ba ki play ba thala jonga ne ka perthai lani ki no ki try ki balong ka jing mane bre thau yangi henry ngi bu bet ye me ko try ba melong try baru play jungi uplay uba hakli tame ko try batang me ken try uplay bo em uplay bo don bor uplay bo lang halor ki play jong ka ne ka perthai baro ulang try halor ki try baro batang ye ka kerteng jome bangin mane ko try nyai ngu ye me ki long ying ha ka ne ka step ko try ki bas ngau tu e ki jing ko dor kum ka
long yeng banwa na kama jome ko try man pau ha ke jino ringkat ka jome ko try man snador yang i kom ko wei ka long yeng ha ke ne stem men patama ye ke je dei jung i bat me men patama ye ke jingat jung i bat me ko try men patama ye ke jing shikri jung i bat me ko try babaro ke du khat jung ka yeng ko try bangin shikri ye me ko try bangin pendon buram ye ke teng ka jome batang ye me hi ko try be e junga na du pa jung ka yeng ko try ka kme jung ka yeng ko try ki khon ko try kan thai bat shen rang ko try ab le ki long shisha ko try ki ba shakri ye me ko try ki ba tep ye me bat mane ka ka teng ka jome ko try ngawan ra yu wei bu du khat jung ka yeng ko try le se ki dang sakma na me ki dang ya hala ka jong ka lenti ko try la long pa la long ka kme la long ki khon ko try la long ki men ki para ko try be e junga ngawan ra lang ye ki ab le junga chaka khat ka di snake ka jome ko try ba men ben em ko try ye wei du khat jung ka long yeng ko try be e junga nama kare ka man jome ko try ba baro ki long yeng kin shakri me baro ki du khat jung ka yeng kin phai shame ko try be e junga ab le nga tuai ru kin try nam ta ki chu ki long yeng ki ba jat ki ba pra ko pa be e junga ki ba dona preng ki huri hura ki ba dona preng ki je shok ki je dan ki ba dona preng ki je kulman ki ba dona preng ki je le ma kin ti ki ba dona preng ki je khlat ko try ab le junga nga tuai ki try ha ki ka teng ka do jisu nga wan men le prasha ye ki por ki jong satan ki long la kin riano na ki long yeng long sem baro ham tan na ki long yeng kristan ko try bi junga ab le ki ni thu ye me ko try ba me long try junga yeng ka sem ka jong ki ko try ben bet ko try ki ba dona preng ka separation ki ba dona preng ko try ki je khlat ko try ki ba dona preng ki sakma ki jing ad ki try ki jing ya aurea ko try la ni ki no ki try ki kam thala juga pertai sa si sien pat ablay ngawan ra ko try bi sa ka khat ki ji snake ki jome ba men shna dur ko try na duk pa juga ye men shna dur na duk kme juga ye men shna dur ki try na duk ki khon kin thai ko shirang juga ye ablay kin men ki para baro try kin pai shame bar kin dam krup akma jome ko try bi jonga na ba dei tang me ko try bi jonga ablay ka wan ra ki jingker men ya ka yeng ka sem ko try ablay jonga plong ko try bi jonga ba baro ki je pa ya pra ki long la kin ria ha ka teng ga do jisu try ki huri hura ha ki long yeng lo sem baro ki wan ban ye le prasha ha ka teng ga do jisu ki long la kin ria ablay try bi me lo try jonga yeng ha ba ki apdeng ye me ba lo sim jo ka jing sok jo me ka long ha ka ta ka long yeng ko try ka yeng ka pa pendan buram ye me ko try bi jonga ka yeng ko try ka ba wari ka kmat ka jo me ka yeng ko try bi ka yo kore ka chindarin kat ka jo me ko try jisu ba e jonga nga duai ko pa ya ka ba men ker khu ka try ya baro ki long yeng ka try jisu ba e jonga ablay kin pai shame ko pa be e jonga kin wat ya me ko jisu ba e kin i thu ya me ko blay baru nong pen em ko try jisu ba e jonga na ba om dan da ka wai pat lai da ka teng ka jo me kin jisu ba e jonga try wan ra ki long yeng ki ba per sha ka hima ka jo me ko try wan ra ki long yeng ba per sha ka balang ba kin shakri ka teng ka jo me ko try jisu ba e jonga ker khu ablay jonga nyai ti ki jo me Kom juru try kom kabalangi tuai ngi kershan ko try nalu shagri jome try apostle kom from badan menta ko try shi US nam ta ke jing mission tour ha ki jaka bo per ko try ha ki state bo per ko try de ma me bala je de ma me bala pha yu shagri ko try but kom kabalang rungi pha rang kat da ke jing tuai ba ke jing kershan ke jongi ko try hang no no i don ablay jonga men ka ti ke jome ka loren kat bo shagri jome ka jing sumar ke jome ka je da ke jome ko try ka jing loren kat ka jome ka jiman slek ka jome ko try ka lo shagri jome ko try ngingat ko try bi kan long ka jingger ku haman ko wi ke state man ko wi ke jaka haman ko wi ke balang ka bai let ban yuk jat ban rong ko try ablay chunga ga duai ba ke chidoren kat jome ka loren kat bo shagri jome ha ka ba men pan slek men am pan chat bo shishu ha ke chingela ba ke ching hikai ko try ha ke ju bo ban ke kam ke bede ka balang ko try ka long da ke chilam ka juman sei ba ku jome ko pa try ji su ba e chunga ablay ni duai men ai ka met ka ba ko pakya wara preng ki jing that chang ka met ko try ablay chang ala ne preng ki jing ka la jang ka sen nai ha ke jing ka la ka pam ka di here men sumar ya la shakri jome ko pa try ji ki angel jome kin
jing kel to we are ko try Jesus ba ye changa mendaring kat bat I ko try hadu ke de sngi ba in wan pai biang ko try shala ka balang ko try bi ye changa Jesus bandap ro ki jinan kam ju shikri jo me ko pa blai changa ni IT di ki jo me ban ker khuru I ka balang ko try bi ye changa genang ben mi shu kan try ki nong tray ya ka gospel ki nong ben mi shu ki nong tray missionary ko try lagi lay tang short term ko try lagi lay ko try kum kita ki nong tu ya ki missionary ki way bat ki jaka men ben mi ablay changa try men ker khu kan try bi ngi da IT ki jo me ablay long bala ker khu ya ka kal tenga jo me ha ka kal tenga dong chi su ngaduai amen ti ha ka ni ka por iyo poi shi ka way pat ka benta jong ka ji shikri jongi katangin yo snow testimony in your snow ru ki jing ruai special number na ki long ying ki ba lapan kre ha ka ni ka por kalong ka kabu yang asa sisien pat ya ka bangan priang sabha ya pi baro ki long ying ki family wala wan shekani ka jeseng la se don pring jong pi ki de ka sien ka baning kong ba pi wan Nre snow like load ya ka ban wan shekani ki chaka bangin shikri lang ya utrai kanam long tang ka sien baning kong Henry kan long kata kasin ya kaba pinang snow like load ya kaban shikri ya utrai ni priang sabaro evangelist piki counselor ibadon rekat bat ni hakani ka step tamba bigin sa shikri yang ni ya ka ktin ka jaw blai ti hakani ka por ni poi pat sa way pat ka benta kalong bangin yo ya ka way ka jing pla na ka way ka long yeng ng karpat ya iba center ka yeng jo in wan shin shikmat in ai ya ka kendiat ya ka testimony hakani ka step ka long ka jingger ku yangi bahadien ka tang ka karpat ru namta kalong yeng jong I Miss Kong Diamond ki balapan kre ka special number ki long ready ya ka ban ai ya ka special number hapdeng jong I hakani ka step Hallelujah. Kaburam mat kajingo kalong siya try. Sim kisim bat try ubang isyakri. Bat ai kuble ya ki baro hakatang ka ba tiang tamek kajong Jesus Christ. Ngai go namanta ki nong yalam jong kabalang bakila ai bakila jit ya kayeng kasem kajonga bangan yang ban ai kajing pla ya ke ka bau try ulale haka jingim ka jonga ba haka ying ka sem ka jonga ngamsyam lapan kre karpang ban ai ka jingpla I lok jonga I laong pila pan kre I ne em ban ai ka jingpla andre ngong ke ngan pan kre ka ba special pat bangan pan kre bangan ai ka jingpla namar ke baro ka bau try ulale baro kalang ka special ba ngamdan kam banda pan kre ya ka kebangan pla ke bau try ulale ka jingim ka jonga bat hakai ka sem ka jonga bat ka bangade kalong bancu ayu bat bangacu ai ka buram show try namta ke baro kumne laingot ka ju ke yeng kumne kade da ka jingalam ka jong try kade da ka jing te song ka jong u ka ba manga bat ke ka jonga ni syakri yo try Mamne I nong yalam ya ka jingalo ba cimane ilaong kamde ka basuk ka bakayeng baru kowe kan mane batkan syakri yo try kumbai lok junga jing sya ide na kowe pat kabalang katolik tendre ila klabamod ila yo ka jing penim bat manga ku junga ngira la yalong lang kowe ba syakri yo try te tung inai ka jing thapti namta kane ya nga ayo namanta kinong yalam jo kapalang ari apostol I Bible teacher ki deaconess ki pastors namanta kajing hikai kajong ki kalong katkum kajing sunguthu kajonga kalong pe katkum katin kajong blay om na kajing start kajong ki hi om na kajing sampang kajong ki hi bakin hikai yangi kende kan kajing sutu kajing ne scam kajong kaying kajonga banchakri utrai kade lengba kajing hikai kajong ki bagi hikai bagi eke ka ba ki hikai ka bagi kran kalong bai katkum nagatin kajong blay kublay sibun
namanta ka jing kai ka jong pi ka bala penne scam yanga ba ka yin ka jonga ba ngin chakri lang yo try ya ngai yo try namanta ki jing le pha ki jong u ki ba ngamla ba nyo kerteng ba ngamla ba nyo shu kawai pagawai namar baro ki ba ngalong hi baro ki ba ngayo nadu ka met ka phat ka ba koi ka ba khia ngam jupang ngam ju sitam kata kalong kadai ka jingkor ku ka jong try ka jingda ka jingker ka jong try manga ba ki ka jonga ngilong ki yin ki ba koi ka ba khia ka ba dak ka jing suk ka ba dak ka jing kemen bat ka ba dak ka jingkor ku ka hai kata kalong baro de nagbenta jong try jongi uba ngisyakri kaburam ba ka jingaro kalong syau te kadon ko ka jingjia ka bajia ka jingim ka jonga ka ublay ulale sisya ka kamba kata kalong ha ka sngi ka ba ngepen kre ka sngi badde ka jongi ri akor te ha ka tu sngi kadon ko ka jingjia le se ka laban poi ka jingjia ka ba sngosi ka ba ngapen kre ya kata ka jingkhawai kidon kita kinong tray tinggal yarap kam yaki kat bangadang yarap kam yaki nga kubum yo prek sautri ya po simtur prek yo baret rila dei sin sitam ai ten re ha kata kapor kat ngadang yarap kam yaki we de kinong tre yo kilowan ban keren yang kat mang keren yo we prek urung sep po te ngala pisa lengah kata kapor re kabanungkong kalong akan mau yo try kabala da don ka jingai banganum lele bau try un penkia baru try un sumar un ri yang nganum jai tinggal mare sim sim ya kaja sikam ngala duai bang duai ngala ngut ya kata kaja tenre kawan ka mesti bajonga ka ba ong lada ka kata ka jingai ka ba ong lada ngap penduai hai apostol te kanum tam kanu te ngafuni apostol ka to sngi don siapa Malaysia bari Bible teacher te ngala kole ngala kole te la receive ya ka kol ba ngala batai ka jingjia te la duai la ong ba ngej be bo try un ri un sumare pi bo ne pret kumba urung kumtai un mino te daga jingej ila duai ba daga jingej ngala ngej ya kata ka kamba ba kata ka kamba kalajia ba adu menta la sisni kanda mru penai ngam syom nasngeu ye ya kata ka jing pang na ka jing sitom ba ngasyaro ba ka na ayu yo try na menta kan ka jingej ka bo ai hanga ba nga ayu ba kan ka jingej ru ka bangangai kan long sirta om tang di sipor baro ngadap daga jingkemen ba daga jingasungu sisya ka ba ibu try bang isyakri try bang isyania ulang sisya try ki try usim ublay ki kamba ublay jong ki blay baro tinga kwa ban ongru ya pi ba katkum ka jing sutu ka jonga ublay bang isyakri ulabu lupa ya ka jingkurku jongi iwe pe iwe ba ulabu lupa ba kapakongsan ka long ba ngidi banang banpan na u ya ke kata ka jingkurku ka ba ngi don kam la ka de ka jingkoi ka jingkhia la ka de ka jingnang ka jingstat la ka de ka jingkurku ne kano ka jingdon kam ka jung katkum ka jingsutu ka jonga ba ka jingai ka jonga ka long ba utrai ulabu lupa na mata jongi ula song lupa na mata jongi ka kam jongi ka long tang bangin pan ba unsa ayangi de tanggane nganum simthan ya kapor namar ba dangdon najin jonga ki ban ai ki program ki ba per de ngasyu ai ngo yo blay bat kuburam ka jingaro kalong ba isau na mata ki ke baro ki jingle ki jongu ma ulong ma us im ki sim ulong ma u try ki try ulong ma u badai hok bangi syakri bangin mane tinga kentur ya pi ka balang hi baro ko we ya bu kenmau ya ka ying ka sem ka jonga ha ka jing duai bo blay unyai bat scam yang blay unyai pensit por yang ba ka ying ka sem ka jonga mangin long ki ban scam mangin long sisa ki basit ham mangin syakri yo try kaburam bat ki ro kalong syau amen. Kublai shibun ba center namtaka testimony ke ba pila ai kalong sha ka jingger ku ba kraw yangi amen
ban yo ban yo snow yo ka kamba ka jong blay ba le ha ka yeng ka sem ka jong pi pen em yo ka yeng ka sem jong pi bat kum juro pula le ka kamba ba deng bala kum ngo yo prek ndai kam sim la jai hallelujah kalong ka ka kamba ka ba kraw ka bangi snow tu bangi shekri yo try proud la ban pen mo yo prek ba na ka kpo hallelujah buram ni asho blay tiani ka por in IT hai Miss Diamond Kiman chani shakman kalau orang berping ready lupa, ham kloy ka kam, ali kloy. Tinyo ya ka special number nam tagi niki shipara, kibali lumlang ya ka ban ai, ya ka testimony lembaga jingwai jonggi, panganget bagan nong ka jinggerku, hapdeng jongi ha ka nika step. Hallelujah. Teng ai kublai ye ya piwi ha ka kerteng ka bathyang tam chung try chung yi Jesus Christ. Ya ha ka ni ka por. Yen ai ka we ka jurwai ba ka kerteng chung ka jurwai ka long ha ka tien phareng. As for me and my house we will serve the Lord. Teng ka ni ka jurwai kumba Joshua lo ong ai ba manga bat ka yeng jonga in shakri ya utrai te kata kalong ka jing thrang kata kalong ka jing sliang jonga ya ka ba manga bat ka yeng ka sam ka jonga bat ki para jonga ki ba hayeng hasam jonga ngin shakri ya utrai te ngin ruai ka ka juai
kalong ka ba sngo tiang ban yo ya kanika yo sngo ya kanika jing roi na kanika long ying ka bagi shipara kilawan ring ka bagi kun jengki ban roi as for me and my house we will serve the Lord. Amen. Kalong ka ka commitment ka ba crow ka palong kama chong play but kan long ru nam tai jong yi way ha ka ba ngin sngo shu ngin shim ya kanika jing ko chumut bangin shakri o try Try negor ku ya kay long ying jeng imes diamond bagi para jeng pi baro ki kunrit jeng pi baro ban shekriu try mentang ini poi pat sheway pat ka benta kata kalong in poi ha ka ji ya ka jing shekri lemba ka jing ai ka de ga way ka jing shekri ka jongi Bible ka ong bo blay u iet ya kita ki ba ai da ka do nut ka ba kamen amen kiba ai da ka donut ka ba ben ha ka kita aga ar koren kala nong ka ba khandai ngadi khot ka ban riu but nyo but pra ong ni hen rei le ya ka ni nga ong uja ba bet khandiat unyo ot khandiat ba uja ba bet shibon unyo ot shibon wei baro na pi ka ba tmu hala ka donut kumta un ai om na ka bas ngosi lani da ba penbor na ba blay u iet ya ki ba ai da ka donut ka ba da ka ba kemen ba blay u la ban penroi ker hai ya ka jing ai baro shapi knang ba haba pidon hala ka sngi ka jing da baro ha ki baro pinyo nang roi ker hai sha ka jing le pha baro amen ka jing ai ka de ka wei na ka ji shikri jongi yau blay kam dei tang ka jing le nyam der kam hande ka wei na ka benta bangin shikri yo try ha ka ni ka step ba ka dei ka wei ka bangi pen pau ya ka jing e jong yo try ka jing ko ngo jong ka jing sngo ngo yo blay ha ka jing im jong ka bo blay la le ha ka jing em jong kham tam ya bula a yangi ya kata ka jing em bom jikot lemba ka jing yap ka jong jisu ha lord ka ding na ban sius pa ban pet em yangi kata ka dei ka ka ba ngimdon na ka wei pan rei da ka jing sngo ngo ban ai show blay but kumno bangi ma de ki jingker ku ngi pediang ki jingker ku ke jong trai ngim shimla sha jinget la ngim shimla sha tngan trai la pendap ki jinon kam ki jongi ke baman la ke si la ker ku yangi la ai ki jingdap ker hai yangi kide ki jingker ku jong trai baro ki jingker ku ki na wan no blay na ta daw ngin ai show blay da ka to nut ke jing sngo kum ka dak jong ke jing mani jongi yo trai kum ka dak ke jing pen pau jongi bangi e yo trai nga e jame na ai kini kijing ai jongi shaka kam ka jomi amen ngin shikriyo try ha kini ka step lemba kijing ai kiba fin wan ra try jisuong to ai to on sa ai pat happy kijing tho ka ba thnian ba kri kan shlei lah kijong pi nung bang ai show try ngi sngo tho bangim do nong henry ai bo traw ker ku pat om tam bo traw ker ku henry ngi sngo tho pat bangi ia yo try ni ai ya kata ka bade show try idon ki jing ai fair ki jing ai ka wei na ki shipo ki jing ai shika commission ki jing ai shika ji ka donation nam ta ka ji sang yalam how come commission ki jing ai jing ji sngongo so ning kong ka no go pi ai buan ra lama ka jing tmu show try tongin shakri yo try ha ka ni ka step ini yang lang na ka jaka bangi shong ani ka por but in right tang ka wei ki jing right Saya nam khot yaki nong tem kin wan sini kimat ke shim ka por tungin rai ka nunu ke jing rai ka bangi lalut hang ni ka por ban in rai na ka tu ka jaka nunu ban yalam ngi ke jing rai kat bangi nang mani utrai tini yang lang ni ka por in wan ra ki jing ai show try ni ka por
try ublay chongka kublay shibun sobaban shong but mentang kerpat ikong iradhar in one shenishakmat kaban duai ikini kijing ai baro kerpat no yai namar sendon kerpat yai deaconess as consider in one shenishakmat man penkentang ikini kijing ai baro sakikti jong try Tungin duai. Ablay bau pa jeng yu bahabeneng yu wana kmat jome hegen ko por ke ketingga jong Jisu. Nyai ngo yame ko try ta gani ka sngi ka bakodor ko try ka bangi la ban ya wan lang hakmat jome kum ka long ying long sem ko try Jisu bi ban sekri yame ken try. Kan nu ka long ka bakodor ko try bi ablay bangin yo ka bakum kan ka lat ko try Jisu bi jonga. Nyai ngo yame ko try bi namar ke jing it ba ka jome ka malapen pau ka jing em ka jongi ko try. Dei namar ka jing it ka jing ai ka jome kum ne bangi la ban ya lum lang hagen ka jaka ko try. Nyai ngo yame ko try na ba malong play ba ai bo ngi ko try bangin yo ka spa ko try bi ablay. Malong play bla ker ku ka jing em ka jongi kan ko try Jisu bi jonga. Mela ai ka ba hatam ka jing em ka jongi kan ko try Jisu bi jonga. Ba de kan ko por ko try kum ka dak ka jing e jame ka dak jam ka jing mane yame ko try ka ba mi ne ka donut ka jongi kan ko try bi. Ni wan ro kan ko por ko try Jisu bi ablay. Ban mane yame ko try ma kan ki jing ai ki jongi kan ko try. Ablay nga duai kan ko por nam na ka ba ki jing ai ki ba per ko try ki bang lawan ra si ka ying ka jome he kan ko por na du ka jing ai jom ka jing ai ngu ko try ti su be da blay ka ba ki kun jome ki lawan ra he kan ko por ko try ai ki long ki bla pen kan tang no ko try ti su be jong a ka jing ai se ka commission ko try ti su be da blay ka jing ai jom khau kham commission ko try ba ki kun jome ki lawan ra si ka ying ka jome ka jing ai ka we na ka si po ko try me long he ka tin ka jome wala me ka we na ka si po ba ro se ka ying jing kan siok na ma long ka jing ba ma ka ying me long do try to ten ju te me ha kan ne la da men pli no ne me ke jing khang jong ka bning ka ban the no ai ke jing ker khu ka jo me ha du ban nong yam jaka shu ban molecular ban sneng no nong bam du ba ro try be nga duai ke ne ko por ba ka we na ka shipo ka be ki khun jo me ke la wan ra si ke ying ka jo me ai ke ne ka step kan long ka bla pen kan tang no bat ka jing ker khu ka jo me kan long ai we pe we ka kum ka tin ka jo me kan try nga duai ke jing ai try be da blay ki ba per ko try ki jing ai jap se ka jing ya lap ko try si ke ying ma ne ko try but kan no ka jing ai ka bagi kun jame kila wan ra ka ne ka step chi ka ying ka jame ai kan long ka bla pen kan tang no ko try ka ba bit pan pen dan kam nam ta ka kam jame ba to ka jing ka khu ka jame kan long pat try a ki to ba ro ki bla wan ai ko try ku ma ki ai man ai pat iki try lai po ri po si spa sha ko try bi blay kin long ki bla ker khu ko try ji su bi jonga ka pen kan tang ki ne ki jing ai ba ro si ka ying ka jame ban nge kren ni ka jing ker khu ka jame ki to ba ro bla wan ra ye ka ne ka jing ai ko try kin long ki bla ker khu ba try bi nga duai ba menang bu angi ka donut ka ba it ko try ba nai sha me kan try na ba bangi ai sha me kan ko try ti su be blay try ka nom long ka jing tu na ka jing tu nong andai try bi ka jing ka khu ka ba bun pheu sha ko try be blay ka ba mi ai ba hangi ko try ku blay si bun nam ta ka ne ka lat ka bangi yo ban ma ne ya male ma ka ne ka jing ai ko try be blay ka buram jing ngu ngi ai sha me ka ka teng ka dong Jisu amen. ti hakani ka por nga shimru ya kani ka kabu ya ka ban preng sabha ya evangelist pk kongsder ai ga tin ka jong blay pa shwai when ai tin you blay preng sabha ka long ying jong i kong cheres dar ka biki kun jong i kin ai shwai ka special number deng jong i ba hadin ka ta evangelist as a shim ya ka tin ka jong blay hakani ka step tungin preng sabha ya ki shikri jong try ka bagi thap ki ti jongi bat kumjor ka tin ka jong blay bakan long ka jigar khu breng jongi ha ka ne step ti ha ka ne step ni kum ka long yeng in ai ka we ka jing roi in ai
ai pi ko ke jing roi bakar pang ko magila ya snow nei no yalam je sing ba hashwa ba shakri chu trai lok changai ai ke tien chong blai ti kom tangin ai pi ko ke jing roi ka balong short and simple ti la se la de khila ba dia bot ru kia roi lang ba ni ti ke ni ke jing roi ke kren chapang kum no ba ke jing don chong blai ka long yeng ka long ke jing ker khu bala do blai long ka benta preng je ka long yeng changi ka ta ka long yeng ka long yeng ka bala ker khu ka long yeng ka badap de ke jing sup nya ai ngo yo blai ha ke ke step ngi la ban ai ke ke jing roi shapi kum ka long yeng ka kwa ban thu khan diat ba ka balang ka bo ya ka family seminar ka ba man la usnem de ngim chula ban ya don lang kum de si family ha ka no no ka jaka don ka por ka ki khon ki don chane manga ba ilok ni don ka wei pat ka jaka nam ta ka ji shakri don pat ka ba mai le ya ka ban shakri shiki wei pat ki jaka bar manga bar ki khon ni don hang ni renga sngo ba ka kabu bangila ban shimbanta ni ka step dai ni jirwa i balangkot ha preng chopi kum ka long yeng angai ka long ka chikar khu ye pi wei When God is in the family, love is always there. When God is in the family, we're closer together. When God is in the family, blessings are found everywhere. When God is in the family, everything is there. So let him now come in, my friend. To the door is always knocking, and bring with him his gift of love and his life eternal. When God is in the family, love is always there. When God is in the family, we're closer together. When God is in the family, blessings are found everywhere. When God is in the family, everything is there. Haba play you don ha ka long yeng, ching yit ka don hang ta. Haba play you don ha ka long yeng, ching yit jam ka don hang ta. Haba play you don ha ka long yeng, ching ker cookie dap ker hai. Haba play you don ha ka long yeng, ching dap yen ka long. Ta tu ai cha kayu, uye ke ching kang chong pi. Un ai a pi ching it kerai, ba ching it ba bom chiu good. Haba play you don ha ka long yeng, ching it ka don hang ta. Haba play you don ha ka long yeng, ching ye cham ka don hang ta. Haba play you don ha ka long yeng, ching ker cookie dap ker hai. Haba play you don ha ka long yeng, ching dap yen ka long. Ching dap yen ka long. kapuram shop lai Ngai khublei missions family Sunday kaba kemen kaba kerku yepi baro kibadon hagni ke jiseng ngai ngo yo blei na kabenta kene ka kabu kaba wala ayanga bangala ban yeng ha pring jong pi hagni ke jaka bat nga
penpau ke jis ngongo naga benta I nong yelam ye ke jiseng I Bible teacher Mrs. B. Konkrom I belong ru I pastor in charge jom ka Shillong Circle ngai kublai ru ye ki para nong syarai ki badan hangni ki elder deacon deaconess bat ye pi I long kami I long kpa be it ki khun ki mei it pa it ki ksiu paro ki badan hagini ki jiseng ngai kublai ye pi hakakerteng ke jong Jesus Christ kumbala penbet da kabalang bahagi hakabalang borok kawai menta kasngi ngirakhe yaka family Sunday jong kabalang hakabahagani kasngi on keren kerpang spang ki long ying on duai kerpang namta ki long ying bat kandon ke ji shakri ka kerpang jong ki long ying hake ji seng bakani kalong kabenta baka balang kalabu namar ki long ying ki dai ki benta ka bedon kam haka balang badru haka imlang salang ka team jong kani ka family Sunday menta usnem hangni kalong Henry mga bat ka ying jonga ngin syakriya utrai bala pensyong nong rim na ka kitab u Joshua arpo saulan nong kadukhat kabakhatsan bat hakani ka por lengba kani ka team ngin ya pej haki lightly ki benta Henry mga bat ka ying jonga ngin syakriya utrai ngan kren haki lightly ki mat ki bakongsan bat kumtang akarpat ye pi paro badana gri ki jiseng tungin long relax in penjat that ye lade nginom sngau kerki bat ngin disconnect no shwana ke jingmot ki perkhat jongi ya ganu ka kam ka bangin haban le dala wai ni ki jiseng nginom sngau leng nginom sngau pisa lani lada pidan kanu ke jing sngau kulmar jingmot ke jing khuslai kanu ka ba pentut ki jingmot ki perkhat jong pi ka men sim jong pi bu no sharut hagani ka por pidan hage jenorekat utrai pidan hagani ka por hage jaka ka ba biang tam habang ong ke jaka ka ba phatam le ka ba biang tam kamot banga kren ya ka location ya ka dong le ka shnong bangi don le ni ka ri Henry nga kren shapang ka ta ka jaka ka ba don ke jing ro ke jing mani ya ublay ka ba ka kerteng utrai ka don hangta ka jing ku ya utrai ka don hangta ba ka ta ka di ka jaka ka ba biang tam ka bangi day bandan na ka por che ka por amen kum ta ka ni ka por ngin pelai lut ya lade ngin connect ya ke jingmut ki perkhat ka donut ke jungi show try ngin ai lat yo men simbo khut bau ni kayangi ika ka bangi osngau bat ngin ai lat ru ya umen simbo khut ba un yo lut mo ui ke jingmut ki perkhat ka donut ke jungi ha ni ka por ka pentai ka beningkong ha ka ya dei bat ka ni ka team Henry mangabat ka ying jonga ngin syakri utrai kabentang ka beningkong manubla kreni gini ki ktin bat balai la kreni gini ki ktin u Joshua ubadai unong yalam jong ki khun Israel hari ini ke jinyap jong Moses ubala yalam ki khun Israel bat penyoken ti haki ya kerikanan dei mo ubala kreni gini ki ktin bawla kreni gini ki ktin haki sngi ki bakhatdu jaga jingim jong udon south post nam ha Egypt ba usutu ka Egypt bat ka experience ka ba umat ha po Egypt udon south post nam ha ga jia lenti ha rikla bat usutu ka rikla udon lai post nam ha po rikanan bat kumta kat kumu Joshua arpo saulan nong kat khat ka ba khanda arpo khandai but nong bishar al nong khat ba pra ka ong ba u Joshua haga karta ka ba ula dap shispa shi posnem ula yapno bala tep ye hari kanan hashwa ka jingya parikiski ki ba khatdu jong ka por jong ba udan haga jingim jong shwa bu un khlat no
ulum yaki nong yalam Israel baro ikirang ba but Ukraine haki ki kentin kiba khadu ki kentin kiba donkam kiba khia bat kiba kwa ban penrung haka pateng lapateng haka jai penriu Israel but kumta ka way na ki sentence ka Ukraine yaki kun yaki rangba Israel wong henry mangabat kaying jongangin syakri yautrai kay ka bala penlong yaw Joshua bun Ukraine gini kikhtien kadang ka long ba u Joshua u kwa ban penkan mau ki kun Israel southly ki aka Joshua bun klat no kabaningkong ukwa ban penkan mau yaki ya ka jing pelait bakrau ka mighty deliverance ka bau play pelait no yaki naga kti jong paru bat ka hima ba climb board jong u ka hima Egypt kabar ka jing pendap ka ba kenja blay bat ka ba pla jong blay yaki kun Israel haki south post nam ka jinga lenti jong ki hari kla kim tung kim bet kim ot kim tray kim kta kishu ya lenti henry sau post nam bleu psa yeki but day tang shi phongot day tang shi spangot shi hajar ngot henry la kenyan tat bagi kun Israel ki ba mi na Egypt ban leche kanan ki don kumba arpo san hadu lai polak lajan kat ke population jong ke Meghalaya ublay ula pendap pelai ki kun Israel haki posnem haba kidon kam ya ke jingba ublay penhap ya ke mana na peneng man ke step kidon kam ya ke do wanra ke ear care baki ni abam do kidon kam ya ke haki jeka ke bomdon upen mi ya ke na mau siang ba ula pendap pelai ki haki sau posnem kabalai play la le shibun ki kamba haka jialenti jo ki kun Israel ki i de ki khmat jongki kaduriau basang la pen yaklat la pen long ka lenti ba ki kun Israel banyat ka wa Jordan la kat ya ka arliang ba ki kun Israel ki yo banyat ban cross ling ba jongka but umau siang shibun ba ki kamba ki bo blay la le haka jialenti ki kun Israel hari khla but kabakadu ke jinya da ke jau blay ke pla but ke jinya ne ke jong u nam taki kun Israel haki south post nam ke jinya lenti jong ki hari klau hadu bakin rung hapok kanan ula penpoy ki hari kanan kini ki southly ki aka ki bau Joshua ula mat ula yo bau blay ula le ke jingim jong u ban ha ke jaj ben riu Israel kalau penlong ya uba unlum yakin nong yalam dak gaji skokia bala kumno kim de ban klet ya utrai kim de ban yo ki waipat ki blay ya ba kumune blay kim de ban klet henry ki de ban shakri baru ong la da pim shakri ya utrai henry manga bat ka ying jonga nin shakri ya utrai dan na prinjongi haga ni kapor ki bala mat ya ke jimpen emu try ula pen kenria ya pi na ka Egypt jong ka pop sha ka kanan ka bakan jaman sim sha ka jimpen hatu kam day yangi bagin shakri u try dan na prinjongi u try la pandap plai ka jim jong pi try la kerkui ka jim jong pi ha ki jiat lenti ka jong pi kabaman ka sngi play pendap kabam ka di ka kup ka sem ngilong kum ni kum bangilong na mau try pendap yangi dan na prinjongi ilama chibun ki kamba yo asngawi ka jing plamentan ni ba senta sendrem kum no play la le ka kamba hakaba iyo ka met ka phat ba koi ba khia wat habai la kum ngut yo break en rem don ka no ka basniu hadin tu ka jing duai play la ri ker pang ka met jong Blay la shibun ki kamba ke jingim jonga bat jongpi kabai wai pi wai nangi nganget ngidon la jong ka story ngidon la jong ka testimony kabangin kabangin tu shiki wai kum no try la kamba ke jingim jongi aga i ka sem ka jongi
Kum no try la ya dai ka ying ka sem jongi ya ka jing im jongi but kum no try la ya lam lenti yang ni hadu ka ne ka por kalong ka ka bangim dai ban klet jongin ong amen la da don mano ha ka jing im jongi ka bangin ha ban shakri Udai ne ublay ubala pen im yang IP ubala pen dap yang IP ubala le ki kamba ke jing im jonga ba jongpi bat ubala sumar ubala ri la da la ke ke jing im jonga jongpi ba ke yin ka sem jongi lara ki wei kim tre ban shakri henry to ai ba manga ban ma pi ngin ong manga ba ke yin jonga ngin shakri u trai u Joshua bu ya kata ka ktien ha ki kun Israel mentang yin wan che ka bentang ka ba ngin ya pet namar ngi kren mentas pangkin long yin ngin ya pet mentang na ka Bible ngan ya lam ye pi na ka testament ka berimba ka testament ka ba thamai shepang ka donut par ka planu blay nam ta ka jingpen im ya ki long yin ngin wan na ka testament ngin lechwa ka testament ka ba thamai ka berim na ngin lechwa ka kitab Genesis Yin shem ya ka wei ka long ying ba ka ta ga de ka long ying ka jong Noah. Blay la khot yaw Noah. Ban te ya ka ying li. Bat kum ta ban pen ling khot ya ka jing ya tu. U blay u la plaj im yaw Noah ya ka lok ka jong u. Ya arngut ki kun chen rang jong u. Arngut ki persakurim jong u. Ka ying barok ka wei kira laj im na ka jing shlei Hakaba paro la penjat ha gani shle reu Noah bat ka ying jong u try ula pen im la ringin leja ke kitab Genesis kalau nong ka khat khandai ka khat ka khat ar ka khat ka khat san tongin pule menta Genesis kalau nong ka khat khandai ka khat ka khat ar bat khat san Te kita Hebrew kila ong ha ulot medang don shu kino ru hang ne yau persakurim bat ya ki khun chen rang jome bat ki khun kan thai jome bat ya kino ru kat ki badai ki jome ha kane ka nong ba to men ya lam no shabar na kane ka jaka ka do not ka jong play ya ulot ubadai Ubang nget ya ublay, ubah hok akmat ublay. Ublay ulah temu ban penjat ya ka Sodom Gomora. Henry ublay syua ban penjat ya ka Sodom Gomora. Ukwa ban pelajim ya ulat bari ka lok jong u. Baru ublay ukwa ban kentup haga longying ulat. Bagi kun kentai kun cenrang jong u kidai ban lajim. Ki persakurim ban ki kur jong u kidai ban lajim. But the shisha ulat ulai ban yathu yaki ban maham yaki persakurim Henry ki kim sut nyau ki lajit ban kentat yau blay bat khadu ulat bat ki khun kan thai jong u bat kan lok jong u ki mi ki lait na ka jing penjot jong ka Sodom Gomora bat ka tengah jong ulat hasiteng lenti ka phaidin kala yap no kala kalapaya mau melu tang ulat bat arngot ki khun kan thai jong u kila light im Henry ka donut jong blame ta ka yi ulat ka lo paro ka wei ka ying kidai ban light im la ding le shaka kitab Exodus ki kun Israel shwa ba kin mi na Egypt hakamit shwa ba kin mi na Egypt u blame la btha ba ka wei ka ying ka de ban shim yo kun lang brat bat kan penyap yo tau kun lang brat na ka benta ka wei ka ying Play wong way ulang berat naga benta ka way paka way ka ying. Baka jing ya da baka jing pelaj im kan long ya ka way paka way ka ying naga jing wan atak ka jing wan hirtma jau angel ka jing yap uban rung ha ka way paka way ka long ying jong ki nong Egypt hapo Egypt ha ka to ka po. Bala ringi lech kitab Joshua gal nong ban riu gal khat ka arpo arpo san hang tu pinyo ya ka Rahab ka bare ka nuti Henry ka ne kala jit ban nget ya ublay jong ki Israel
kalajit ban syekting yo blai ki Israel badru ban lebha ya ki arngot ki nong sentiat jong ki Israel persya ya ke Jericho bat kumta kala kerpat hakmat jong ki arngot ki nong sentiat ki bala padu Joshua ka ong skop han da pilawan syakani ka ri baka shnong jongi bapin penjat yaka pelaj imlem yanga yai pa jonga ya ka ying ka sem jonga barok away baka basngau tenat kalong onda baki khud Israel kila wan shisha ban hier twai ka Jericho kala klem bat kumta la penyap bat mrat bat briu bat mrat bat sim bat paro branda Jericho la penyap lut Henry ka basngau tenat kalong Rahab kapa berka kemi ki para kentai jongka ki kur jong kapa jongka ka ying barok away la pelaj im yaki la pertengkai yaki la pelaj im yaki bat kumta la bu yaki hajan jong ka ying jan ki kun Israel bat kumta ka Rahab kala don benta ban long ka way na ki commitment haka lain jong ke jing hier pateng ke jing khayu Jesus Christ ngiyo I ka nega dei ka donut ka planu blai ban pen im ya ka ying barok ka way la da don mano haka ying ki ba wan show try ki kalaba mot shisha ki priang shisha yo try ka jing kalaba mot bar ka jinget jong ki haka ta ka ying kan influence kan kata ya ka ying barok ka way bar ka jing duai jong ki naga benta ka ying ublay unom kentai bat ublay kwa ban pen im bat ula ban pen im ya ka ying ka sem jong ki like no tang la kita ki bala yo sngawi ka ktin ki bala ma di jing kita ublay ki jidhi dalade yalade ban kentai ya ublay ban nom ngai ba ka ta ka shong haki la ngin wan che ka testament ka batmai habau Jisu rumah ka injong usakhayas ubam jaga usakhayas Jisu krene ko ika kantin bau Jisu ong ka jingpen im kalawan ha ka ni ka ying uklem ong ka jingpen im kalawan ha usakhayas henry ong ka jingpen im menta kalawan ha ka ni ka ying u Cornelius ha ka kam ki apostol nong bashpo ka khat ka ba arpo a udeu gentil henry ungat ya ublay jong ki jiu but kumta ublay ula ong yo Cornelius ba un pa ikibriu na ka ying jong u ba kin lek khat ya u Petros ba un wan ha ka ying ka jong u Cornelius ba un ya lap ya ka ktin jong ka jingpen im ba kumta Cornelius ulum ya la ka ying ka sem ban u Petros u wan ban krene ka ktin jong blay sepang Jisu bala yap la mipat ba ka jingpen im leng ba Jisu ka ying u Cornelius paro umen sembakut ulah ha paro ki badan ha ka ying Cornelius bat ha kata ka sngi la pen baptis yo Cornelius bat ka ying ka jong u paro kam ki apostle nong ka bakhat pra ka khat ka pra ka ong way briu ha po korin no bakerteng Crispus ulang nget yo try kumta ka ying jong u baro ka way ki langet bala pen baptis yo u bat ka ying jong u baro ka way haga kam ki apostle nong ka bakhat riu ka khat ka balai po way ka kren sepang jailor lani unong ap bendi ha po Filipi ha ka ba Paul baru Silas la set bendi ki hangta onda ha bo try la wan jingo ka ying bendi ki jing khang jong ka la pli une u jailor unong ap bendi la khnyu la shifting bat ula kali no Paul Silas wang ka ay kamangani banle u Paul Silas ki ong tumen ngai ha u Jisu te on pen im ya me bat ka ying jong me tumen ngai ha u Jisu te on pen im ya me bat ka ying jong me ka Bible ka ong hakata ka mid hi u neu briu la pen long ka commitment ban ngai u Jisu ban bu u Jisu ban hakata ka mid lapan baptis ya u bari ka ying ka jong u barok ka way haga por ka bangadang sedang manu wan chi ka jing kalaba mot bar ka jinget ya utrai
Mga nga day baning kong na kaying banwan siya kajing long Kristan bat kajing yautray. Habang pulay ka Bible nga shem ya kani kabenta na kaktinu blay ka kam ke apostle nang ka bakandri ka khat ka balay phaway. Kani kabenta na kaktinu blay ka strike ka show ya ka donut jonga kala ketik ya ka donut jonga. Bangaru ngan ngej bat bangan kam kanti ngan duai nam ta kaying jonga. Ba day tang mga handray kaying jonga ka de ban tip yautray. Ngawan na kaying ka badang bat ha ya ka kinya ka kriam ka shat ka khen. Ngimtip ika Bible, ngimtip ika Jeseng, ngimtip ika Jesu. Henry gidan haga jinget jongi, haga kinya ka kriam ka shat ka khen, ka jinget kasi tenrai. Onda haga por jo ka jinglong samla rit jonga, ngala tip yo try ngala itu ngala priang ngala penbaptis jonga. Badai mangau banengkong banwan si ka jinget yo try. Nadu bangala shem ya gani ka benta na ka ktinu blay. Man kasngi nga duway nga ong mga bat nga nget yung Jisu bat mga bat kaying jonga on penim mga bat kaying jonga on penim nga duway na kapor siya kapor bat ay ngu ayaw blay por kiyay kaying jonga iway hadin iway kisdang manwan siya kajinget inmen ng kong jonga iba menta imlon siyo hagadi ka pratay isdang manwan siya utray ka kapor kipara jonga kinmen nang ta sa imay nang ta sa ipa but kum ta terteru trials nang man kta iki way hadin iway pat mga slotu baga ktinu blay kalong siya hoot but amen tumen nget yung Jisu ten pen imya me but kaying jong me kadonot jong blay but kamon jong blay kalong man pen im day tangya pi marway ha kaying Henry ya kaying barok away. Tungin ang amen. Kam ganti ya kata duai la danap rin jong pi kilong kami ulok jong pi umpat ngat duai bonwan si kajingat kam ganti na kaktinu play. Kadang ka nongrim na kaktinu play ba uplay ka plan jong u kam day tang individual Henry uplay upay ya ka unit ka badon kam ka imlang salang ba katang ka day ka family. Uplay ka donut jong u kalong siya ka family. Lada un pendon kam yano ukwa ban pendon kam day tang way na ka family. Henry kwa ban pendon kam ya ka family. Kataga de ka donut ba ka planjo blay. But ka jingpan imu blay kam limit tang ha iway ha ka ying Henry ya ka ying barok ka way. Lada dana pen jong piki kpa. Pidon ki lok ki bampat nget dua heo blay nget how try dana pen jong pi Kikun kiba kikmi kikpa jong pi kimpat wan show try kimpat itu yo try lani ma pi kikmi kikpa kiba kikun jong pi kimpat wan show try kimpat itu yo try kidang don shabar jong himau blay tonget how try te on pen im yo pi bat ka ying jong pi kata ka dei ka bang yo ina ka ktinu blay dei na kata ka daw Joshua ong mga bat ka ying jonga ngin syakri yo try ai ba kanay kalong ka slokan jong pi kabaman kasngi kalong ka moto hagaying jong pi babaro hagaying ukpaga kami kikon kim day ban light na ka plan jo ka jingpan imu blay try day ban pen im yaki but kide ban one ban syakri yo try kataga day ka jing hot jo blay ban ka plan jo blay u Jisu yap day tanam ta jonga marway uyap na gabenta ilok jonga namta kikun jonga namta imay jonga namta ipa jonga uyap na gabenta ka family uyap na gabenta ka pertay baro ka way kataga di ka plan du play namta ka family day na kata daw inong yalam Jeseng nila yalam iga jingduay manne bangin duay karpang namta ka way poy ka longying ki banget kiba don ha ki longying ki kmik pa ki langet ndray ki khon ki yat sa kama don ki longying ki batang ka kmi bat ki khon ki ngeng reu pa umpat ngai kumnongin le ngi haban duai ban wan che ka ktinu blay namaru blay kwa ban pen im ya ka longying kata ga dei ka benta ka bangi ngin mi na gani ki Jeseng ha gani ka sngi da ka ta ka jingkut jingmot bar ka jing duai ban kam kanti baka ying jonga way na ka ying jonga kim dei ban light na ka ktiu try kim dei ban light na ka jingpen im bala kumno ka jingpen im kan wan cheki shiwa bakin late na ka ni ka prathe ka benta ka balai
ngin ya wan syaka ai ka bu Joshua ukren Henry mangabat ka ying jonga ngin syakri ya utrai kidon artli ki ai habanga pule ya kani ka benta ngayo I artli ki ai ki bu Joshua udan ha ka jingmot ba ka donot ka jong u ha bu kren ya kini ki ktie ka benta ka beningkong kadai kata ka priority lani ka ai ka bakongsan ka bu Joshua pa bakan dan ha ka ying jong u ka baar kadai ka commitment lani ka jingkot jingmot jong u kumno ma u bat ka ying jong u kidai ban le bat ban long ka benta ka beningkong ka bu Joshua udan ha ka jingmot ba ka donot jong u kalong ka priority ka ba ningkong ka bu Joshua dan namta ka ying jong u kalong baka ying jong u ka day ban syakri utrai ubu ya kata baka long ka priority la ka bentang ka ba kongsan ha ka ying baka ta ka donru ka jingkali namta jonga jong pipat ka ka priority la ka ka ba kongsan ka banginyaw baka ka ba kongsan na ki ba kongsan ha ka jing im jongi ba ka ying ka sem jongi hato ban kan show spa banwat igajing nang gajing start ka kerdan ka nam ka buram kai ka priority jongi la ka jong ka ying ai ba ka priority jonga ba jong pi ka priority jong ka ying jonga ba jong pi ka ba kong san na ki ba kong san ka bangin bu jing mot ha ka dot not ha ka jing mot jongi ha ka jing dawai jongi nam ta ka ying jongi ka long bangin itu ya utrai ngin buat ya u ngin nget ya u ngin syakri ya u kata ka day ban long ka priority lani ka bakongsan ka bangi day ban bu akamat ha ka ying ka sem jongi ngi im ha ki sngi bat ki por ki babun ki long ying kila advance kila roy ha ka jing nang ka jing start haka yok ka kot bat shibun ki ki longing long sem ki don haki di kisli kawai pa kawai ka longing ka don ki mobile phone ki don ki TV ki don shibun ki haka ying ka sem ki kun ki las dang ban kiu haka kerdan jing pule ki don ka kam ka jam bat kumta ter Henry haka wai pat ka benta larangi let syakaliang ka bakan jaman sim syakaliang ka long briu man briu haki babun ki longi long sem ngio ka jingjot ka jingpra bun ki jinya klat sanching bun ki single parent ki dan ki long kemi ki babun kam tam ha ri khasi jantia jongi bun ki long kemi ki kit khun rei ki haban kit khli ye ki khun man pen he pen san man pa school ye ki penang pen start ye ki bun ki longi long sem ki baki khun ki ai sakma ki kemi ki pa ki yam ki lemnyar haba ki khun ki di bua ki ngop ha ki jing di drugs nang ta ki ai lengkar ke jing im ha ka shong kha shong man bun ki longi long sem ki don hapdeng ke jing kordit ke jing bam krun ha ka liang ka bakan jaman sim ha ka liang ka long briu man briu ke jing im jong ki Day na kata kadaw kasam ka ba shispa at punyaw ka dekat ka ba ningkong ka ong laro try teya ka ying mila no ki ba teya ka compare ni don ka spa ni teya ka ying ka sem jongi da ka jinang ka jing start da ka spa ka pau da ka jing don jing em da ki ba shabar ni la ban teya ka ying ka sem jongi Henry lada utrai tei ka ying jongi minalon ki batei ya ka lada ka jing suk uplay ka jing kemen utrai kam dan ha ka ying jongi kam mentoi ki mangi dan ha ka bashabar bunba ki briu ki wat ya ka jing suk bat ka jing kemen ha ka jing im jongi bat ha ba kim shem ha ying ya ka jing suk ka jing kemen ka bashisha ki let shabar ki khun ki samla ki let shabar ki persyang bandi kiat bandi drugs
ban yalang paralok ban wat samla kentai la nationrang nang taulok habum dan kejing sok ban kejing kemen haying usdang ban yang tam sa siway pat bat ban pet siway pat kalok rukum ju ben ban ngan yutu yupi kaji ka parsi sepang kun sarong auria kadai kanuksa bat ka kubor ka badon kam hadu kata-kata nam taki longying hagini kisni kun sarong auria udan haying cibun ki ubiang henry ukwa ban mi shabar ban mat ye gejing kemen jong ka perthei gejing suk jong ka perthei udi ubam uyai lingkar uyai auria penhun ye la ka jong ka do haka bakhadu ushem baka jing suk bat ka jing kemen basisha kam dei na ka perthei kalong tang sipor ka jing suk ka jing kemen ka perthei re ka jing suk ka basisha kadon haying pleng kadon haying kum tau la rai wang alai phai biang no shiye para bangai be ka jing kemen ka basisha kasdam na yeng tongino amen wat nom lek perkhat ba pinyo i gejing kemen ba gejing suk na ka perthei haki khamat bangi pet kala ban i kumta gejing pentame gejing pen internet kala ban long kumta gejing pen sngo muja kala ban long kumta na kata kadau dan bun ba ki samla ki bahap ha gejing syak syukur dan bun ba ki long kpa ber ki long kemi ki babe gejing im jong ki pailing gejing im jong ki namar ki perkhat ba gejing kemen ba gejing suk ba shisha kinyo nabar pat ngani thu ipi lada om dan kejing suk pat kejing kemen ha kejing syabar lele wat kemi lenti na kata kadang Solomon Ukraine gani kesam sispaat punyo haga jinglong rangba bha jong Ukraine gani kesam da ka so thu baka longying kalong ka badon kam hadu kata-kata ban utrai dei bandon ha ka longying namar ba kejing suk basisha kadai ban sedang na ying kadai kan sedang na ying kadon ka ktin ka baong honesty begins at home kejing long hok long bek ka sedang na ying kata kadai kejing don kam jong ka ying kejing don kam jong ki long ying ha kejing adai ka jong ki ban utrai ka priority ka ka bakongsan ka ba Joshua bu kalong kajing ya day jong ka ying jong bat ublay barangay ru bakan long ka priority la ne ka bakong san ka bangin bu nengkong hakmat la da don ka ka bangin day ban bu hakmat kalong ba ublay uday ban don ha ka ying jong la da ublay don ha ka ying jong compare ka ba pidon ka ksiar daki ton daki hajar kilo ha ka ying pidon ka building ka ba itanat pidon ki khun ki badan ka kerdan ka jingnang ka jing start pidon ka nam ka buram ha ka ying compare kita baro kalong ka babha ka basngo tanat bandan and re try la da dan ha ka ying ka jongi anom dan ka jing suk basisha anom dan ka jing kemen ka basisha dei na kata kadau Solomon wa kamla ka jasuda habadon ke jing kemen banya ke ying ke badap da ke jing kawai Henry bat ke jing yale kata ke de ke Solomon Ukraine compare ke mangilong shabar ke mangidon Henry la do try dan ha ke ying jongi kata ke de ke kesiar bat ke rupa ke basisha jonga bat jongpi dongeno amen ujo buong melong ke rupa bat ka kesiar jonga uang yau blay ujo udah briu baru spak tam ha ka to kapor lara kenya ka spak ka ujo udan ha ka to kapor ha ni kapor jongi ka pisa ka jinon jo ujo kolong dagi spak krur Henry onda ha ba ulas dang ban pai ban yanu jor ki ak barok ki ba udan ushem ha ka bakhado ha ban pla ban ong try ulong ke rupa berkeksiar jonga bakata gade ke kordor khamat jongjo para bangai be dei na kata kada ke ka ba ka priority ka ba kongsan ka ba ngidei bandan ha ke jingmot ban ha ka do not jongi
kalong ka babha bangin penang pensta di kikon ngin angno di kikon jangi bakin nang kin start kin yo ka kerdan hagani ka pertai ka kam ka jam ka babiang kalong ka babha bangin duai ngin yo ka paki dulan ka ying ka sem ka babiang bangin don ka nam ka buram bat kumta ter Henry ka spa ba shisha jangi ka jikan show ba shisha jangi tongin ang misya ka bat ka tagalong play ha ka ying ka sem jangi Khot yêu play cái gì cái xem trong pi what bu yêu sharut utit cái gì kham yêu cái gì cái xem trong abat trong pi man cái por qua ban rung ha cái gì cái xem ban kerkhu cái gì cái xem trong abat trong pi na kata kadao ngakwa ban keren artli ki a ha cái bini bagani cái benta cái beningkong cái day cái duan ha cái ying jongi la cái jong cái ying bangin tei ya ka Ngi imagi sngi ki babun kamha ki long kami ki kpa namar ngi imha ka por ka ba e haban tray shitam haban tray extra ki khun ka khia ka jimpule na lord ba lecture school haban le tuition bat nang ta ki test ki babun ki assignment ki babun ki haban bun kam ki khun na do men step ha do men meet ha do ban tia ki engage ka kam ngi imagi sngi ki babun kam Bat haki por ki ba shisha ban survive haki ni kisngi. Bat day na kata kadaw tangka way ngim day ban kalet. Ya ka duwan jongi haka alaga jong ka ying. Ngai ngo yo blame tay lok jonga. Artli ki ba ilahi kai haki khon jongi. Ka ba ningkong ki khon kim day ban leithia lada kim pat yo ka jing bukti nangau kpa. Ladang kimpat wan chengau pa ban pa bless ban pa kerkhu yeki kim dei ban lethia bar ki khon ban ta ki la mlin ki la nang shwa ban lethia ki wan changa ban ong papa bless yanga shwa ba kin lech school ki wan changa kata galong ka bokordor ban hikai ki khon bagin thu ban bu yeki ki bre ki jong play hakwat ka ba ar ka ba ilok ibu ha ka yeng jongi ka way ka rule ka bangim de ban break kata galong bala kumno shisin ha ka shisngi de ban dan ka family prayer ka jinga duailang ka jinga pulelang ka ktinu play ka jinga slop na ka ktinu play bat ki matchi duai ki bangin duai kum ka yeng ka ka jing ka bangi kendu ka bangi de ban aingo ayo try ba kum tai lok ilap pentray kam ye kani habang amdan haying ilumi ki khon ban yalami ki khon she ka jing duai ban te ye ka duan la kumno men mi chwa ban thia ngi ime ki sngi ko nga ong biang ki sngi ki babun kam henry la da kumno la da ngim la ban lumlang ye ka ying asin ha ka shisngi ben step la ne men mit la kumno at least tongin ai ka por men mit bangin lumi ki khon chwa ban thia Yau lok ya ka lok ban ya lumlang bat ki meit pa ki badan ha ka ying ban ya lumlang ai ba ki khon ki yo sngawi ka tinu blay kin pulay ka tinu blay ngin ya duai lang ngin wan ra ki jing ngin wan ra ki jing comment ngin wan ra ki agenda ki prayer item ba per ha ka jing duai lang bat hangta Habadon ke jing duai lang pitip Jisu ang kumno gospel Matius nong bakat proud khat arpo uang haba ar ne laingot kia sing lang kerteng jonga hangta ngadon rengkat bat ki haba ki khun ki kemi ki kpa kia sing lang laram dan ki kemi ki kpa tang ki khun si para ki duai lang men miet chiwa bantia lani ladom dan ukpa tang ka kemi bat ki khun Lani ki khon ki don sejngai ki don tong kpa bat ka kemi Jisu ong arngot ne laingot ki ne seng lang ha ka kerteng jonga hangta ngan don bat ki Jisu kulari ke ko bokordor ba ka taga di ka presence ka jong u ka ying ka sem jonga bat jong pi ka jirar kan utrai kan don haba ka don ka duan ba kan jaman sim bangitei ngi khot ye ka kerteng ka jong u ngi roi ka kerteng jong u ngi pulai ka kerteng ya ka tin ba khot jong u ha ka ying jongi bat hang ta u play usngau ha ban shong ha ka ta ka ying ka badan ka jing khot ka jing money ka jing kerpat ye ka kerteng jong u ka sam ka ba ar pu ar ka khot ka balai ka ong kum no Blay u shong ha ka jing ro jong ki brief jong u ki Israel
try shong ha ka yin ka sem jong ki banget ki ba ye ro ye u ki ba mane ye u ki ba dwai lang ki ba khot ye ka kerteng jong u snow ha ban shong hang ta bar ngakwa ngi ne pule na ka ngi ne pule ru na ka sam ba shis pa lai pho lai ka khot ka ba ning kong hadu ka ba lai ka sam ka ba shis pa lai pho lai ka khot ka ba ning kong hadu ka ba lai hakmi ka ba bha bar ka ba itanat kat no ba ki para ki shong lang Hagabaya sok away. Kipara ki shong lang hagabaya sok away. Kani ka kran syapang ka jilum lang jong pai lang jong play. But habang penwan pat siya ka family. Ngala ban ong kano ka long ka babahabar ka ba itanat haba kaying ka sem ki khot kaying ki shong lang ki sok lang ka way. Haga jingero ka jing money ka jing duwai lang siya utray. Baru play ong kalong ka babha. Haba mangi kum ka ying ka sem ngi penblin ngi bu ya kata ka commitment ka jing penblin baga ying ka sem jongi ka day bandon ka jing duai lang ha ying ha sem. Hakamat ublay kalong ka babha. Om day tang ka babha ndre kamat ublay kalong ka ba itanap. Lada ka kemiuk pa ki khun ki shong lang Kia ro lang yo try, kia duai lang, ki khot ika kerteng u try, lakan tiu ika kerteng u try kita ke jaka, u blay long ish kababha, ish kaba itana, kata kadai, kadon ha kadonut ka jong blay, mangabar ka ying jong angin syakri u try, hakan ugur kam ngin syakri u try. Ngin syakri u try daga mangin tei nginom klet ya kaduan jongi ban tei ha ka ying ka sem jongi daga jinga duai lang daga jinga pule lang ka tinu play bat daga jinga mani lang yo try kad khat ka babut kalong kum ka jing slek ka bakordor halor ka khli ka batut ha ki nyutmo ya ki nyutmo u aron ken ka bahiar na kirmiang ki janjong u ka bahiar ha kirmiang ki janjong u Nong ruai samu ong kalong kum ke jing slek ka bahiar na u aron de rang ba leng do wei rang ba leng do jongi pat menta u de Jisu Bible ka ong ka jing pen slek ka hiar na genyut mo jong aron u Jisu rang ba leng do jongi namaru ong haba arngot kini senglang anilangot kini senglang hantang don ringkat bat ki u Jisu de rang ba leng do jongi unwan bat haba unwan ke jero kat jong u ka don ke jing pen slek jong u ka don tongin ong amen ke jing pen slek utrai ka don hani namaru Jisu don hagani ke jaka Chris kamot the anointed one ubala slek haba u Chris udan ka ying jonga bat jong pi kumno un wana ka ying jonga jong pi they habang ye seng lang ka kerteng jong u but haba udan hanta ka jing pen slek ka don ka dekhat ka balai kum ka umjer u Herman ka bahiar halor kilum sayon na hanta ka u try la hukum ya kata ka jing kerku ka jing im ka bahala karta ken ha kata ka jing seng lang ka badon ka jing seng lang ha ying lani hapo ying mani ngakren menta kerpang ya ka long ying habadon ke jing seng lang ke jedwai lang ha ka ying the Bible kalong ka ong kum ko umjer u Herman ude ulum uba peja uba hapta hap yorman kapor Henry kal ka babe na une ulum shano bakal kreat la neka kal tha ka be nang ni ka pengat ya gijaka ki bashathem jaka ki bashit ki bal hop ka pengat kal ka ba wan na une u Herman ulum Herman bakani ka kren habo blay don ringkat ha ka ying ka sem jonga bat jongpi haba ka present u blay ka don ka ying ka sem jonga bat jongpi paro ki tension ki jing klumar jing mot paro kita ki jing soleng apisa ka wan ki jing jai ka wan ka jing tingen dei na kata daw haba ka wei ka riu kan tei ka bala yap no utanga jongka ka don ha pring ki jing dap ram dap sha ka bakra ka don arngot ki khun chen ram kumno kan le weli shaw lam tha ya ka wong khi le ma pha ba ki khun chen rang jong pha khang ya ka yin shong hang ta bat phan le ya ka e ka bangan om kum ta ka la le ba ka la le kum ta khang ya ka yin
bat ki khôn chen rang jong ka hang ta nganget ka don ki jing duai hang ta nganget ka don ki jing khot play hang ta bat ka Bible ka ong baka ta ka pniang ka bagi don tang siklong kam she berngat chu wan ra yo kiu batmai peliu dap ra no shabar wan ra so wai pat dap paro ki kiu ki badan hang ta ki dap lot habadon laingot hang ta ki khang khop ban khmi lenti ka kamba ublei ban nget ye ka tin jong ne thul pa ban ka ang shau blei bon lai ka kamba ha ka ka por ka ei ka jing e ka bangi shem ha ka yin ka sem ka ei ka jing kut lat ka bangi shem ha ka bangi kendu ha ka yin ka sem jongi ka jing duk ka jing than ka jing kerdu ka jing pang ka jing stom ka ei ka bangi kendu ha ka yin jongi Tongin wan ra sha utrai da ka bangi so lang ka wei ha ka duan jong ka jing duai sha utrai Bible ka ong hangta ka umjer u Herman kum ka umjer u Herman ka bahiar halo rum sayan hangta ken kan long ha ka ta ka jaka kandan ka jing pen pengat kandan ka jing pen sting ye ka jing kit ba khia ka do nuot ba ka jing mut habadan ka jing duai lang habadan ka jing khot kar pat yo play namar hangta u try pen pengat un pen jajai ka jing suk u play kan sinshar ba ka ongru u play hukum ye ka jing kar khu ha ka ta ka jaka un hukum ye ka jing kar khu ta ka jaka habadan ka jing solang ka wei ka jing manilang yo u play hukum ye ka jing kar khu ha ka ta ka jaka balai ni pen shilori ki bangai pakin wan se ka jeseng balai ni pen shilor bangin don ka jing lumlang na ka por se ka por ka jing duai lang la ka long haying mani namar hangta ka jing kar khu play ka wan ki jubab ki jing e jongi bangi duai play jubab ki jing shem ka jing em ki basnosi ki baktang bangi wan show play pen ya ka dot note pen khia ka dot note jongi namar hangta ka don ka jerar kat jong u ka don ka jing pen pengat jong u ka don ka jing pen slek ka jong utrai ka jing ro ka jing mani ka bashir hem hapo ying mani ka jing duai ka bashir hem hapo ying mani ka sedang na ying ka sedang na shimet bat ka sedang na ying baka ta ka long ka badon ka kadai na kata kadaw ke juong ka ktin ka juong ba ki long ying ki dei ki mau kan ro jo ka imlang sa la lada ki long ying ki khlem ka kan ro jo ka imlang sa lang kala khlem bat u blay kwa ban pen long ye ka long ying long sem jongi ka ying jongi ka kut bas kem lada u satan u atak ye ka imlang sa lang henrei haba ka ying ka sem jonga ba jongpi ka de ka kut bas kem ka ba u try dan hangta ka jinar ka u blay ka don hangta ki angel u blay ki don hangta ka ying jongpi ka long ka kut bas kem de lei u satan u nom la ban rung ban atak ban pai ban pra ban hakan u ka rukam ngin pen long ka ying ka sem jongi ka kut bas kem tin fareng ki ong ka fortress ka kut bas kem ha ka kut bas kem ka don ki jinyada haba ki shipai kala klut ka thama shabar ki mare shaka fortress shaka kut bas kem namar hangta ka don ki jinyada ka don ka security ka bakhlain ba ki nom shun ki nom nuot ban rung lade ban wan ban atak ya ka kut bas kem Satan u atak ki long sem ki dikiski u atak ki imlang salang na kita kadaw kadon ki jing lenyar menta ki ramba shnong ki lenyar ke sarkar ke kelumar jingmot ki polis ki kelumar jingmot namar ke jinjelai ki nong di drugs namar ke jinjelai jong ki kambaman u Satan wan ban pen klem ya ka imlang salang hagini kiski Henry ka longing long sem ka badon utrai kadai ka longing long sem kum ka kut bas kem ka bau Satan lada wan bar atak kat bau atak andrei unom la sia bandrum unom la ban pen pra unom la ban pen jot lada baro ki longing ki dai ka kut bas kem ka imlang sa lang baro ka wei u Satan unom la bandrum unom la ban pen pra namar ki long ying ki ki kut bas kem ai ba ka long ying jonga ba jongpi ngin long ka kut bas kem ka bo play dan hangta ka ba ka jingpen slay try ka don ka jinger ku play ka don ba u Satan
Ladawan bantit jingkang unshem baro ki jingkang lakang kerdep namar ka don ka jidor kat ublay ha kata ka jing. Day na kata ai baka ba kongsan na ki ba kongsan ka banginyaw ko ha ka ying ka sem jongi kaday kaduan jong ka jing duai ka bangiday bandan kum ka ying ka sem na ka por siya ka por ka bangimday ban leklet. Ngimday ban leklet you try ha ka ying ka sem jongi. Kaway pat kabang kum kaying kasem habang iong mga bat kaying utry ngin mga bat kaying jong ngin syakri utry kay kabang ide banle kum kaying kasem kabaning kong gilas ngotu ni kum kaying kasem ni haban bo yo blay hakmat bat ni haban teye kaduan jong kajidwai kaying kasem jong ngin penblin kum kaying kasem ban lumlang man kasngi man kapor banduai shall blay ban IT kaying kasem shall try kanang ba kaying kasem yung ikalong kabaklan kaying kasem yung ikan don kajing suk kajing kamen bat ba kaying kasem yung ikan long ka fortress ka kut pas kembo setan unam la ban penjat pan sniu nari ban pan praya ka waypat ka bangi day ban le ban syakri you try mga bar kaying jong angin syakri you try kumnong in syakri you try ngine let shiki chronicle ka ar chronicle ar Poland nong ka khat ka khat lai ar chronicle ar Poland nong ka khat ka khat lai hakani ka nong ka ar po ba ar chronicle ka yathu shephang ka por jong ka jing ka por jong ka jing ma ka jing sha hertma jong ka juda na ki lai south li ki hima ban yele praksha ban hertma ka juda ka barit ka hima ka barit Henry hakum ka ni ka por jong ka crisis ka jingma ka jing ka jing sir kumno ki briu ki le ngini pule tangad khat ka bakhat lai ar Poland nong khat ka bakhat lai ar chronicle bat ki juda baro ki la yenga khamat utrai lembar ki khun jong ki kitka jong ki bat ki khun jong ki de ngan pule biang bat ki juda baro ki la yenga khamat utrai lembat ki khun barit jongki kitka jongki bat ki khun jongki de hangni ka om ki khun barit bat ki khun jongki de kambot ki dan ki khun ki badang khlung ki badang khna bat ki khun ki bala hero hakani ka por habaka juda ka don hapri ki jing ka jingma bam don chu ka jing da na way pat don chu ka way pat ka lat ban le ki khun Israel po juda ki la penlong ka rai baka way pa way ka ying ka de ban mi na ying de ban wan shi ka ying utrai bat kun ret bat kun he bat kmi bat pa wan shi ka ying utrai ban le ayu ban penlong ka jing duai bat ka jing sai bau blayun pelat ya ka juda na ka jing penjot jo ki nong shu kila wan shi ka jing senglang haka ying utrai way pa way ka ying kila wan shi ka jing senglang hang ta ka don ka jing duai show play hang ta ka don ka jing pen kan mau ya ka kular ka jau play ka komanan ka bau play le te baru Abraham bar hang ta la yo snowy ka tidu play la duai bar hang ta play wan jingo try le ka kamba ya ka juda la pelat na ka ti jo ki nong shun but ki juda kim don kamba ni le ka tma kila yo ka jing job ha ka ti jong ki ka jing lute ka bakrau kila yo ha ka ta ka por balay namar paro ki long ying ki wan la ka jong ka family ki mi ban wan shi ka ying try ban pen long ya ka jing duai shau try ha ka jing ya sengla pen long ya ka jing mlin bagi kami ki pa ber ki khon ban ya wan lang shi ka jing seng ai kata ka long ka priority ka way na ki priority jong ki badan kam kadang ka way ka jing ka study lane ka way ka jing wat benia hak way ka jing wat benia la yathu ba la da ukpa bar ka kmi bar ki khun ki wan lang she ka jing seng regularly man ka por tista te habala la research la shemba nyau po % na ki khun jong ki ta ki long yeng ki bo pa bar ka kmi bat ki khun ki wan tista she ka jing seng ki wan lang man ka por
Nyau po 8% na ki khôn ki yai ne ha ka jing im jong ki bar utrai hadu ka sngi ka jinyam. Henry lara tangu kpa wan jeseng bar ki khôn ka kami ka wan jeseng ka statistik ka drop maka ta kalong tang 100% na ki khôn ka don ka chance bah ka jing im jong ki kin shakri ki nyai ne baru play te lara tangu kpa ka kami kam dan ka statistik kan long tang 100% na ki khôn bat lada ukpa bar ka kami lada ukpa wan che ka jeseng ka wan tang ka kami kala hiar shu tang kat 100% na ki khôn kin yai ne ban chakri utrai baro kisi ka jing im jong ki hang ding yu i ka role bar ka benta jong kpa kadon kam hadu kata-kata lada tang ukpa bar ki khôn ki wan tista shi ka jeseng ki chakri utrai 100% lalu kepa ui no syarut upah tangi ke kemi bar ki khôn tang khat 100% bat lada ki kemi ki kepa kim tre ban chakri utrai ban let shi ke jeseng ki pha tang ki khôn jong ki she jeseng ban let tang 100% na ki khôn ki don ka chance ban yai ne baru play ban chakri u play ha ke jing im jong ki hadu bakut kata ke de statistik jong ke jing wat bania hadu kat no ke jing don kam jong ke jing wan lang shi ke jing seng kum ka family ka don ke ai ka ba kerpang ka don ke ai ka ba koridor ka ba ngimla ban yo I de ka khmat do ngimla ban sngo thu hadu kat no ka koridor henry ha khmat u blai ka bible ka ong ka long ka ba bha ka long ka ba internet habang ya so lang ka way pa ka kmi ki wan lang shi ke jing seng ki ro lang yo try ki shakri yo try ubili karham ha ka way na ka jingalap jong ha po Toronto ha ka crusade jong ha po Toronto ukran chapang ki family baru ai ka way ka statistics wong ha po Amerika ka average national statistic jong ki longi long sem wong naman la artli ki longying ki badon ha po Amerika ka way ka longying ka don bet ka divorce case ha kata kaying naman la artli ki longying ka way ka longying ka pat ka pra ka don ke je klat san chi hedrei wong ki longying pat ki ba wan lang she ke je seng bat kami bat pa bat khon nang ta haying ki don ke je duai lang bat kami bat pa bat khon man ka por show play ki duai lang ki pule lang ka tinu play wong ki ba kom kita ki longying ki kam scam bat ki bakum kita ki longi kat kum ka statistik ka tang iway na ki south pa ki longying ki bandan ka huri hura la ni ka divorce ha kata ka longying ba kata ka de hapo Amerika ka society Amerika ka long very loose ka balong sunjor bat ka balong lengkar ba ka balong light luit light lan hadu kata ha ka biye bat ka longying long set henry wat ha ka bakum kata ka society ka report ka ka study ka ka longying ka ba shakri shi shay utrai ki wan tista she jeseng bat kmi bat pa bat khon bat haying ki penlong ke jing duai show try ki wai lang ki money ki pule ka tinu blay ka divorce case ka jing klat san chi la ban shem tang han ni han tai way na ka south spa ki longying ka ta ka dei ka jing koridor jong ka jing shakri utrai day na kata daw Joshua wong mga bat ka ying jonga ngin shakri utrai ai ba katakan long ka priority jonga bat jong pi ka way na ka priority ka bangin so thu ha gani ka por shwa bangin mi na gani ki seng thongin bo yo blay hak mat ha ka ying jong la don ka ka bangin don kam ka ying jong la don ka ka bangin bo number 1 ha ka ying jong ngide ban bo yo try ha khamat pat kum no ngin le yo try habang ngin shakri yo ngin te ka duan ha ka ying jong ngin te ro ka duan kum ka ying ha ying mani ngin mani yo try ha ka ying ba ha po ying mani ublay ukwa baka generation jong ka long ka bala kerku
Na kata kedau Ukraine hau blay Ukraine hau Abraham wong ko Abraham mentang ngan kerku ya me Henry memori ban hukum ya kapateng jome hadin jome bakide ban itu ya nga ban bakide ban syakri ya nga tongin ya pule menta bangin yo igani gejingmot Genesis kat pral nong kan khot kabakat khandai Genesis kat pra khandai kat pra kat khandai mo kat pra kat khandai Nabanga itu ia kabot ublay ong yau Abraham nga itu ia bamin hukum yala kikun bat yala kaying hadin jong baun hukum yala kikun bat yala kaying hadin jong kabamot kapateng jong kabahadin jong bakin rakhaya kalenti jong utrai ya kaban le ya ka hok bat ya ka jingle adkar ba utrai unyo penwan hau Abraham ya kata kabawala ong syapang jong ublay ula kular ban ai karikanan ha kikun Israel ha ki pateng ki ban sawan jong Abraham kular ya kata na kata kadaw ublay ukwa ban urlong ya kata ka kular kabawala kular hau Abraham kan urlong ha ki pateng jong ki ban sawan bat ublay uong yau Abraham bau Abraham un hukum yala ki jong kikun yala ka jong ka yin kasem bagi day ban syakri utrai kin itu utrai bat kap sam ka bisis pakat ar ka ong bau sembai jong bahak ulang bala kerku kikun jong pi bapi syakri utrai ki kin long ki bala kerku pateng jong pi kan long ka bala kerku namar pi day ki bahak ha utrai bat ublay upwa baka pateng jong pi hadin jong pi kin syakri utrai kikun jong pi kiksiu jong pi kiksiu ar pateng lai pateng jong pi kin syakri utrai bat ublay upwa baka taga lenti jong ka hok kan yai pateng om bakan kut no tang ka pateng jong pi henry ha ka pateng ka bansawan ar lai sau pateng san pateng ka taga lenti jong ka hok kan ang pateng bat baka jingker ku blay kan yai tu ha ka taga ying kasem Dongin ong amen. Kataga di kaplan baga jitmu blay. Kabakado. Habau Joshua ong mangabat ka ying jonga ngin siya kriyo try. Kabamot udan ka commitment ka jingkut jingmot. Ka jingkut jingmot. Namario kikut Israel kim long kiba yayne. Nagkatagadaula right kut yalade. Balakalong kumno tad hadu ka sngiba unring mensim kado. Un yayne ban siya kriyo try. Baru kuaru baka ying kasem jong kimday ban ino yaw try tang hasiteng kimday ban syakriyo blay tang hasiteng henry paro kisi ka jim jong ki kin syakriyo try kabas ngausi kalang dan bun ki kristan ki basit hem tang siteng por kismat ban wan jeseng tang siteng por ki duai tang siteng por ki syakri blay tang siteng por ban hadin kata ki klet no yaw blay klet ki jingker ku ke jaw blay paro Joshua dan ke komitmen panyai ne bertrai hadu ke bakut ai bakan long ke komitmen bar ke jingkut jingmut jonga ba jong piro kum ka ying in syakri try hadu bakut compared ke jing ki wan compared ke jing kerdo ki wan compared ke jing syak pet po ki wan compared ke jing syak kedau kti compare ke no bang syam ke ying ke jongi compare ki jing duai jongi ki slam palat bar yo juba henry ngin syakri try hadu ke bakut ada pi menjur om amen kata gadi ke komitmen jong Joshua ai ka long ke komitmen ke jing kut jing mot bas kem jong abat jong pi mangabar ke ying jong ngin syakri try hadu ke bakut mau jisu ong tang tau biene hadu ke bakut tang unta unyo lagi kadon gawai ka long kami kadon ke jing sokhian am tau khun jong ka uyai lengkar ke jing em buat tang lang uyai perthai kaduai nam ta jong ka juyam khmar blai na ka benta jong ka ju kren ye ndrai kat nang kren kat nang duai I ko mau kun nang sniu pan ban
kum ta kala yap no kala khlat henre ka sngi ba ka khlat ba le on tep ya ka ukhun shiwa ban ra ya ka sendok jong ka kmi shalom jing tep upet ya ka sendok ka pat ka do no jong u ba hang ta le kta ya u ba ka ta gri ka sngi ka ba uslang ban peteng ya ka lenti jo ka hok ba ka kmi kala I no shade ka kmi kala yai ne hadu ka bakut kala dua yo khun hadu ka sngi jong hadu ka span kut ka sngi jo ka jim jo ka ha perthei ba u play buram mi ka jindua jo ka kmi wala kam yo I ki khamat ba khun jo ka kala ka pot ba ka dang em henry u play tip ya ka timing na ka benta jong ka ying jong ka pen ban ye ka jindua ka jingai ne jong ka u play buram baru pen kala yo khun jong ka kta ba pen im yo khun jong ka ko kilong kami kilong kpa let's say pidon ki khun pidon ulok lani kalok ki dukhat jong ka ying kiba ka do nut jong pi ka sngau khia na ka benta jong ki pidwai pi kar pat pi khmelenti ka por pila up ka slam palat na ong yi pi tu yai ne hadu ka bakut shakri you try du bakut tu ai du ka bakut khmelenti hadu ka bakut ngaj hadu ka bakut ha ka por jong pi ublei un le ka kamba but la kumno ha ka por ublei un le ka kamba but ngin shane aka ti ublei tip ka timing nam ta way bre dai na ka ta daw Joshua dan ka commitment ban yai ne baru try but baka ying jong u kade ban yai ne u try hadu ka bakut kai ka commitment jong ngi pat na lord ka commitment jong ngi ka jingkut jingmut jong ngi ha ka jinga dai bat u blai ha ka jinga dai ba ka jing shakri u blai bangin yai ne hadu ka bakut kai pat ka commitment ka bagi don kam ha ka ying ka sem jong ngi kadai ka commitment ka bagi nya shonglang hadu bakut compare ulok pat ka lok kia pair jingbot teng kia klut teng ka don ke jinga pan ke jinga ke jinga he ktin ka sur kala bandon ka no ka conflict ha ke jinga ulok pat ka lok henry ni day bandon ka commitment will stay together till the end yin ye shong ye sa rengkat hadu ka bakut ki kmi ki kpa kin yai ne bala ki khon hadu ka bakut ye ima ki sngi bili kar hamu ong nyau pousan persen na ki shenrang hapo Amerika ki pet na ki kurim jongki ye ima ka bakom kata ka por ka commitment happening ka relationship aying asem ka senjor palat war ki khon tang super kandiat ki ongan mi no na ying tang super kandiat ki benyi ki kmi ki pa ki kren de kumne kum tai ki kmi ki pa ki ong o email la nei pa phim dei ha ka juk kam dei ka juk kan ni ka juk jongi kam dei kum ka juk jong phi phim tip ai lai kan ni ka standard ngin riam kum ni ngin le kum ni ngin kren kum ni ngin behave kum ni ki khon ki stang ban challenge ki kmi pa ban pe po ki kmi ki pa tang super ki kwa ban like no ni ki kmi ki pa commitment ka bagi de ban dan ha ka ying ni de ban long faithful ha ka jide lok bar ka lok ki kmi ki pa ki khon ni ki kmi ki pa ni de ban dan ka commitment ka ba kum kata ba de ham ta ke jingar khu play kan dan ha ba ka dan ka commitment sha play ka dan ka commitment para brio kata ka de ka benta ka ba dan kam hadu kata ngan poi no sha ka bakot u Joshua ong hagi khon Israel jin pi hagani kasri yan opin chakri but yang ngiru labu ya ka jingkali hagani ka por yanongin jit but ka appeal jonga shapi kalong ladangi day ban jit tongin jit ya utrai haga ying jongi ladangi day ban jit ya ka priority tongin jit ban te ya ka duan ban wan shega jinseng ban shakri utrai hadu ka bakot ban
ban yai ne yo bat utrai hadu ka bakut nginom yo shu ki wei pat ki blei namar om dan mano ban pen im ban ma ki pop jonga dan mano bala ban thau thmai ki jing im jongi kum bau ne blei ule ki jing im jongi ker khu ule bhayengi tong in ker khu yo try ro hagani ka por in point no sha ka bakut bat kum ta ngin pen long ka jing dawai hagani khalik ma praise God tong in duai ka ni ka por halor ka nong rim ka ktinu play ka bangili osngo ngin ya duai lang hagani ka khalip mat hallelujah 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 tribe kodor gi wana khamat jome hagani ka por ablay jonga nga aingu yame ngi o i ka sangti ka jome ka bakrao ba me palat yangi try na ka jing yap she ka jing im ko try na ka jing jot she ka jing kermen ko try me palat yangi me pandap ki janan kam jangi ki baman ka sngi me ya da yangi me le shibon ki kamba ha ka jing im jongi kumta try ablay ya no pagin shakri la ngim shakri yame ablay jonga penlong yangi ko try ka long ying ka babu yame ha khamat bari ki ak shadin penlong yangi ko try ka long ying ka banan ka duan ko try ka duan jo ka jidwai shame barabor penlong yangi ka long ying ko try ka shakri yame ka duan ko try ka long ying ka badan ko try play ka jidor kat jame ka bangin ma di ki jingkar ku ka jiran kat jame man ka por ablay ba kodor ablay be I jonga play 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 jonga chi super kodor jisu be I jonga play jonga try a play jonga ai ba manga bat ka ying jonga ngin shakri o try mangi bat ka ying jongi ngin shakri ya me ko try play barok ski jo ka chingem jongi a play jonga chi super kodor jisu be I jonga hallelujah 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 blessed be the name of the Lord blessed be the name of Jesus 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 hallelujah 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 rama karabashana makarabashandala rama dongin IT lede kayin kasem jongi show try kani ko por ngin pen kentang ya lede ngin wan ra ya lede bat kayin jongi show try ngin IT ngin submit hagak tiu try ngin ong try shim yang abat kayin jonga bangin shakri ya me ngin le ya ka mon jome thank you Jesus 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 aingo ya me kan rat hagani ko por Jesus praise God hallelujah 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 praise God in one hagani ko por ban bukti ya phi ban karkhu ya phi baro ki long ying hagani ko por don na prinjong phi don ukpa ka kmi bar ki khon Dona prinjong pi don tang kpa bar ki khon la ne ka kami bar ki khon dona prinjong pi don ki kami ki pa ren re pi don tang shipara la ne dona prinjong pi don ru tang marwei pi wan jeseng hang ni hakan haka haki penta ba per ni don la ka jong ka group haga ne ka por henrei haga ne ka por ngin duai pi wei haka kerteng try shwa bangin wan ban duai shapi ki long kmi ki long pa ki khon ki ksiu ngin ngan pulei haga ne ka por na ka tiru blai na ka banta jong pi shwa bangin wan ban ker khu yu pi ka tiru blai ka ong kum ne na kitab jingkhen ka nong ban riu ka khat ka ba ar pholai to kren hau aron ba ki khon chen rang jong u da ka ba ong kum ne pin ker khu ye ki khon Israel da ka ba ong haki u try una ker khu ye me but under sumar ye me try una teng shine no yala ka khamat halor jome but una la isn e yame u try una kantiu yala ka khamat halor jome but unda ai ka jing suk yame halor kani ka nong rim ka ktinu blai mga bat I pastor in charge Bible teacher bi one rap in one ban bukti yapi way pa ka way ka long ying te kumbala pen bait meneng ngai nila ya shong la ka jong ka group la ka jong ka family nila ya lum let's say don ki family ki bam don ki kmi ki pahang ni en repi don tang shipara pila ban ya lum shipara ka ni ka por ngin pen long ka jingduai na ka banta jong pi ha ka ni ka khalit mat but ha ka ni ka por ngin wan chapi ki
family ban duai nam ta jong pi te pin sobha ban don hak tu kejaka ka bapidon namar ba la ringin wan baro syakmat le se kan khambam por ten ringin wan ka tu kejaka ka bapidon bat ngin sedang nang ni nakmat bat kumta ngin wan shadin bat ngin kerku ye pi wei pagwei ka family ngar Ramadan ka family shibet ka ying jonga ilok pergi khon jonga i Bible teacher in kerku yangi bat manga namtai Bible teacher ka family jong i kin ye lumlang bat ngan kerku yeki bat mangi pat manga di Bible teacher ngin kerku ye pi ki family halor kan nongrim ka ktin jong play ka ba play la btha ha ka ktin jong u kumnong in kerku yo pai lang jong u ha ka ktin jong u te ha ka ni ka por ngaker pat i Bible teacher i long ready bangin one ban duai nam ta ki family way